Governor of Meghalaya, Shri Prabhu Chauhan. Welcome, Your Honorable, to the Khasi Hills Autonomous District Council. Now we will have the CEM to facilitate our Honorable Governor with Khasi traditional Indian, followed by a bouquet which will be presented by our Deputy CEM with a bouquet. Sir, आइए सर। अरे MDC सुनो। Bahagian ni kinyo pulai teligis nam. Kani di kasian ka peningkong kat kum ke record ke bengidan. Kasian ka peningkong baulat ke jela menwan banyu kejat hang ni bo district session. Te meneru ila kwa banwan shani namar ba idon ka jing stom haki kejat te mla ban kiwi ni ki maujing kin te namar takadaw la happen inaugurate na hang ti bo ketika ground floor te ni sulkemen ba kade ka kan sa kan mau kan sa pateng la pateng ni ka jingwan jong governor lat ka jela ban play kan ka library but ngiru kum ka council ni don ba ka jing day constitutionally ni don ba ka jing day bo lat ka jela namar pipet ya ka 6 schedule pipet ya ka 80 rules jongi babon ki bills ki bangila wanra apo house la kalong ki bills ki ba ya day ba kanu ka benta sin mangila pas manginani ni don kam man penlong an ya kini ki bill ki bangi ni menjur na kayeng dorbar district council don kam ya ulat pat ban menjur kenang bakan kelaan klem ka jing menjur jong ulat kani ka bill ka bangi pas na district council kalong leno dan nomor takadaw ka jingwan yu kejat jong ulat ka des sya ka jing sa kan mau but kau baar pat kandong ka jingya jan ka jingya day hapdeng jungi bat ka office jong lat ka jela governor kan long ka bayajan nang ni syakmat